Nga ai khublei ïa phi ha kane ka sngi ha ka kyrteng kaba thiang tam ka jong U Trai Jisu Khrist. Ngin leit ban puson na ka ktien ka jong U Blei, bad ngin ïa puson shaphang ka jingpynkhiah ka jong U Blei hadien ba U Blei u la pynwandur lyngba shibun kiei kiei ha ka jingim ka jong ngi. Bad ngan pynshong nongrim ïa kane ka jingpuson na ka kitab u Hosea, ka lynnong kaba 6, ka dkhot kaba nyngkong. Ki kyntien kiba ong: Ale ïa ngin ïa phai sha U Trai, namar u la tar, te un pynkhiah ïa ngi. U la shoh bad un sop spaiñ ïa ngi. Kine ki long ki kyntien kiba u Hosea, u nongïathuhlypa, u shakri jong U Blei, u khot ïa ki briew baroh, ïa ka jaitbynriew Israel, ba kin wan phai noh sha U Blei. Namar ha ka jingïaid lynti ki la klet bad ki la lyndet ïa U Blei ba im, ki la phai sha kiwei pat ki blei. Bad namar ba ki la klet ïa U Blei, U Blei u la tar ïa ka jingim ka jong ki. U Blei u la shah ba ki syiem nongwei kin synshar ïa ki. U Blei u la shah shibun kiei kiei kiba sniew, bad u la shah kiei kiei kiba bym sngewtynnat ïa ka jaitbynriew Israel ba kan mad. Te hynrei ha kum kane ka por U Blei u la sei pat ïa u shakri jong U Trai, ha kaba ngi ïohi ïa ka sur jong ka jingïeit kaba khraw kaba U Blei u don na ka bynta ka jaitbynriew Israel. Ha kane ka sngi kaba mynta ruh nga kwah ban pynkynmaw ïa phi ba U Blei u don ïa ka jingïeit kaba khraw haduh katta katta ïa nga bad ïa phi. Bunsien ngi long kum ki khun Israel. Ngi hap, ngi ur, ngi kyllon ba ngi ïaid sha ka lynti ka bym dei, bad ngi pynsngewsih ïa U Blei. Hynrei ha kane ka sngi, kane ka long ka sur ka jong U Blei. Kam pher kaei kaba ngi la leh, kam pher kaei ka jingtlot kaba ngi don, bad katno sien ngi kyllon, kane ka long ka sur ïeit kaba U Blei u khot, u ong: Ale, to ngin phai sha U Trai. Namar u la tar, te un pynkhiah pat. Lada U Blei u la sneng, u la sympat ïa ka jingim ka jong ngi, kynmaw, U Blei uba sneng, namar u ïeit ïa ngi. U Blei uba sneng ïa nga bad ïa phi, u dei u Kpa uba ha bneng. Kumba u kpa u sneng ïa la ki khun, kumta ruh bun bun sien U Blei u ïalam ïa ngi lyngba shibun ki jingïaid lynti kiba long kum ka jingsneng, ka jingsympat. Baibl ka ong, u la shoh, hynrei un sop spaiñ pat ïa ngi. Ngim dei ban klet ka shithi sha ki nong Hebru, ka lynnong kaba 12, ka dkhot kaba 5 haduh kaba 6. Ka ong ïa kine ki kyntien: Bad phi la klet noh ïa kata ka jingkyntu kaba pyni ha phi kumba ha ki khun. Ko khun jong nga, wat ñiewsting ïa ka jingsneng sympat na U Trai. Lymne wat sngewtlot ngai lyngai haba la sneng ïa me da u. Namar ïa uba U Trai u ïeit, u sneng, u sympat ïa u khun baroh ïa uba u pdiang. Ka Baibl ka ong ngim dei ban shim sting ïa ka jingsneng sympat ka jong U Trai. Kaba mut ngim dei ban shim sting ïa kano kano ka jingjia kaba jia ha ka jingim ka jong ngi, kaba pynkyndit bynriew ïa ngi, kaba pynkyndit thiah ïa ngi, kaba pynphai ki khmat ka jong ngi sha U Blei. Ngim dei ban shim sting ïa kano kano ka jingjia, la ka long kaba rit lane kaba khraw. U Blei u kwah ban kren ïa ngi lyngba ki jingjia. U Blei u kwah ban hikai ïa ngi lyngba ka jingjia ha ka jingim ka jong ngi. Ngim dei ban shim sting ïa kata. Namar haba U Blei u sneng, ngi dei ban pynleit jingmut bha. Ki khynnah skul lane ki khun kiba ïoh jingsneng, ki dei ban da shim khia bha ïa ka jingsneng, khnang ba kin ym bakla shuh, khnang ba kin kynmaw ha ka por ba ki thmu ban leh biang ïa ka kam ka bym dei. Te dei na kata ka daw ka ktien ka jong U Blei ka ong wat shim sting. Bad nalor kata ngim dei ruh ïa kaba ngin sngewtlot ngai lyngai. Ngim dei ban tlot ngai lyngai na ka daw jong ka jingïashem ha ka jingim ka bym sngewtynnat lehse. Hynrei kita ki jingïashem ka jong ngi ki long pynban na ka bynta ban pynbha ïa ngi. Ngam tip kane ka khubor kan dei na ka bynta jong no. Hynrei nga ngeit skhem baroh ki khun ka jong U Blei ki donkam ban ïaid lynti lyngba ka jingsneng, ka jingsympat, namar ba ngi don ïa U Blei uba ïeit ïa ngi. Phi kynmaw ïa u khun sarong awria? Wat lada u la ïaid ha ka lynti kaba sarong bad kaba awria ha khmat jong u kpa, hynrei ka la jia ka jingim ka jong u ha kaba u la ïakynduh mawsiang. Bad hangta u la kyndit bynriew. Bad kane ka jingïakynduh mawsiang ka jong u ka dei ka jingsneng, ka jingsympat ka jong U Blei. Une u khun sarong awria u la kyndit bynriew, u la phai pat sha u kpa. U kpa u la pdiang ïa u da ka jingïeit. Ha kane ka sngi nga kwah pyntip ruh ba U Blei u ïeit ïa nga bad ïa phi. Lada ngi bakla, ngi hap, ngi ur, ngi kyllon, haba ngi phai pat sha U Blei, u long ba dap da ka jingïeit bad ka jingisynei ban pdiang pat ïa nga bad ïa phi. Dei na kata ka daw ngim donkam ban wan leh mynleh ha khmat jong U Blei. To ngin wan kumba ngi long. Lehse ki briew kin ym tip, hynrei phim donkam ban buhrieh pat ha khmat jong U Blei. Ïathuh ïa ka jingtlot ka jong phi. Ngi donkam ban ïathuh ïa ka jingtlot ka jong ngi, ïathuh ïa ka jingïashem ka jong ngi, ka jingbymlah ka jong ngi, ka jingduna ka jong ngi. U Blei u long ba dap da ka jingïeit. Un ym ïehnoh hapdeng ka jinghap, un pynïeng pat. Hapdeng ka jingkyllon, un shim pat ïa ka kti ban sei pat ïa ngi na kata ka jaka kaba ngi ur ngi kyllon, ban ïalam pat ïa ngi ba ngin ïaid shaphrang, ban pynpoi ïa ngi sha ka thong kaba U Blei u la thmu na ka bynta jong ngi. To ai ba kane ka sngi ngin kynmaw ïa kane ka ktien. U Blei uba tar un pynkhiah hi ma u. U Blei uba shoh un sop spaiñ hi ma u. Dei na kata ka daw ba phi kynduh jingeh, kylli kaei kaba U Blei u kwah ban kren sha phi lyngba kita ki jingeh. Nga ngeit skhem ba phi shimet phi sngewthuh kham bha. Kaei kaba nga ïaid lynti nga sngewthuh kham bha ïa lade. Phi ruh phi sngewthuh kham bha ïa lade. Kaei kaba U Trai u lah ban kren sha phi lyngba kita ki jingïaid lynti. To ngin ym pyneh ïa ka dohnud. To ngin phai sha U Blei. Ngin wan sha u kumba ngi long. Kane ka sngi kan long ka sngi jong ka jingkmen, ha kaba U Blei un kdup ïeit ïa ngi da ka jingïeit kaba shisha, ka jingïeit kaba bymjukut. To U Blei un kyrkhu ïa phi kane ka sngi baroh kawei. Amen.